Hakani ka sngi ngin ye phai sha ka khubor sha phong ui rang ba. Uba wat lah pedeng ke jumbun kam ko jong kum uriu san perthei. Ban udang la ban bati ye kapor na ka benta ban pelik jumut ru sha ki kam ki ba u ju so tanat e. Nadu pudang kena. Kata ka dei halor ka jing i ki jong u ye karwai ka siau bat ye ka tem kaput. U ei tau riu san perthei. Tungini kmi sipor ka ni ka khubor. Uni orang ba udah ubah poleng do. Ubah syuah bunrong syaka jeli jong ka san himasima. Udah long unang ilam besyirham jong ka Khasi Students Union. Bar ulah job ik election MLA ningkong hakasnem arhajar lai. Bar ulah long MLA hadu lai samoy. Mentapat udah UMDC na Kajayao constituency syaka Khasi Hills Autonomous District Council. Kum uriau san perthai omla banlen. Baga kam kalong ka bakhya shisha. Namartang kejeng mani kendu kibriu na ka constituency ru kalong man lakas ni bat kam long ka basok ban pendep sakiwe de ki kam. Kay ka bala penlong UPCN man pai kmat chong ni uriu san perthai. Le se bon na phi kwa ban tep ek ay ka bangidon ban yathu api. Nalor kum uriu san perthai uba apoleng do udai ru uba iet bha ya karwai ka siau bat katam kaput na do man ba udang khana. Kabar aiman siam ikiway pat kiriu dan sap, kalong banalor ba uni umelong latho iki kat to kani kijingrwai khasi. Menta ula thau sa bon teli kijingrwai, ba de kathup ka banengkong ha ka ba un saklat pat ba shen ka bolo ai kerteng The Search. From the lonely valley to the Babel-like city, I've looked for meaning in life beyond the confusion and strife. Kajing i jonga ya ke music kade ke balak slam ha ngaduk bang adang kena bat lingba ke jingya jong kapor nga sotu bang adon ni kasap thì pas sedang dah buat iki jingrawai mensua kum kena college thì bat hadin ketu anda ngilai plan bedaya gini ka album nak betara jingdap arpo stem jong ki isu thì kala ai men si menga bantu iki jingrawai kum ri pai mei ri lum bat kum ter bat nang tu ngilai teng sa ya album ka baar ki jongka ki isu nang ta ki don ru ki jirwai ki bangi la penmi na wenta ki campaign ki jongi te kani ki ke ba ngaso thu kala don lupa hanga salvation all the way. It's you I've been calling and wishing, needing, desiring, embracing completeness someday. Time management hi kadai ka skill kumno bhi hi bate ka por ka jong hi but ka jingsmo tanat ka jona ka long ha kani kom ba ka kam sain pathai kadai ka kam ka ba dawa bhai ka por prakhat ka dawa bhai ka por ka jong hi te ubri udon kam ru ya ka jingja thai don kam ru ya usun rang mau nak ba ngiri tengen na ki aka ki ba bu ke ki ba long tak sing ini kum ki brio di hakata ka jingwat ke jonga ya ke nglaban on ke shelter from the storm ko ba keng ka jingwa jong delen ke cakari na ke eryong jong kini ki aka ki baja di kawai ke ngalap ke dawai ke crowd ke di ke music banyak ho iki jingruai ki wan shibun ke taka ke bagi on self healing ke jing pen kot ke jing pen khia ke ya brio hakamet hakam sim
aga donut to the Babylon city. I've looked for meaning in life beyond the confusion and strife. From an innocent smile. Kini ki jingrai ki bangi lai pengkrep dah album ngal tho pidan bro atli de ngin pia eka haki atli album banding kong ai the search pat ka album ke ban sami pat ka keteng the journey de ki phang pedeng abang ong the search ka long ka jingwat jong briu ya ka jingmut jong ka jingim ya ka jingmut jong ka jinge dei parlok ya ka jingmut jong ki jinge dei jongi para briu but hapreng jong kata ki jingwat ki don ki jingrai ki bai de ki jingrai jong ka jingie ki don ki jingrai jong ka jingie kemen si paralok te kita ki thim boro la te song bade ki ha kata ka kentien the search ka jingwat ka jongi ka jingim ka jongi ki briu man ka sngi ngi wat om tang ya ka bam om tang ya ka kamai kini kilong kiba pau shabar rei kaba khamjeliu kalong niwat ru ya ka jimut jong ka jigim jongi ayu bangidan ban ai syaka perthai ayu bangidan ban ai syaka imlang salang syaka jait bin riu ayu bangidan ban ai sya ublei kita borok kidei ka benta jong ka search ka jingwat lenti jongi kumbriu ban penbet penbiang ikini ki jingruai ha kani ka thup ka banding kong yau ba pol lengdo lai rap ru de ki babon ki parlok jong u bat de ka jinget trai lang kum ka kenhon lala ban penbiang ya kani ka thup jingruai ke nugu jing job jong brio ka syong ha ka teamwork ka jing trailang tinga snow sorong bangidan ka kenhun ka bangia trailang we ba la ai min si bahayanga de ba Andrew thaba ba juong barabor ba penmi ye kini ki jing rai wat num shubu kum to wat num shu record ha ka mobile wat num hun hang ta let studio te malu majaru ude we wala ai men simba nang ta John Daniel parlok ba dan menta ha Bangalore ude ba la ya tho lang ya kat tu ka ni jing rai ki bang tho shwa jong ka pandemic nang ta Jeremy Maulong lele bun ni ki arrangements bat kumju ki backup vocals te wa sam shulai lai rap ki drums ba me boleh keyboard ngi bun ba nang ta ka don de ka choir ka jong ikong Iva Shabong kini ki shimbenta artli naki jingruai dang hakini ki khindiat sngi blala kum ka jingmat phang bani thu alor kani ka thup jingruai shkipat ba uba poleng do la plat pat baru ya ka wei ka music video jong ka jingruai ka balai kerteng grounded ka jingruai ka bakran halor ka jinglong jingman hakini ki arsenam ki balalet no Times are bad, life is hard, things aren't good for you. Was down and you frown as you watch the breaking news. You try to make some sense as the world come to the end. As we watch lives being grounded, carriers and projects pounded. Find ourselves in the debris of this wave. Ti hakajing dei pat kani ka album ka bamta The Search. Kani ka ja ka bun ni jingrai ki dei ki ba ngalot ho hakapur jong ka lockdown. Ka bala ne kumba hisnem steng bat nga ayo bun kapur ka ba kluit mar ki dei ki por ki ba ngimla ban ye kedo ni syong baro insya isolate mo
Di bat ke idea ru kami nangta. Ke idea ru kami nangta. Bat ngalat to ye ke wei ni jirai ke ba ngidang dap shna video ini kini sini. Ke banyak keteng grounded. Di kene ke jirai grounded ke keren Jepang ke ni ke jing ja ke jing sok sat jong ubun riuk ke leng ke perthai ke bapoi ke jing khimlat jing kutlat wat ke jing yap iki babun ti ke jing mut jong kani napan wan ya kata akan dua jong kani ke jing ruai grounded. On an island's been marooned, inflicting and being inflicted wounds. As we watch lads being grounded, carriers and projects pounded, we find ourselves in the debris of this wave. For too long